Ka CE Convention belajti pajba ka balong ru ka jia kenduk lang jingi samlah po khasi jentia Christian and Work Convention. Ka balong manlau snem menta ka pali jong kate jing seng ba samlah ba kiro ngai ka balang Presbyterian na keleng ka rilum khasi ba jentia an lech ka balang Presbyterian terso nongtung pastorit ribhoi mingi Presbyteri hari boy district. Kate ka pali jong ka CE Convention ka long ru ha kate yo bani kong ubanai ba a jong snem a ja apun riu kabang sedang ru gi jing kre ban pediang ya kate jing seng ba. Nakaliang undang tho any wo mi khmat nakamauti constituency bolong ru kum uwei ne ginong ai buch sarkar jela ba Charles Mangar ha ka step jong kharwi trik unai tung arja option lalum lalang ya baro kinelam jong ka nongtung pastoret ki bakan thop e ki pastor kitemen mesan ki CE society bat ki jing seng thai man penbe ki kam ki bron kam na ka benta man penbit penbiang ya ka ni ka jing seng ba. Lasaki lang ru da ka jingdon lang nagi ofisa sarkar nagi tanat wafer ki bekentop ki ofisa da ka tanat PWD road umsning division ka PHE umsning division bat jong ka MEPDCL umyam division na ka benta banyaken ban penbej ba ka jing pediang ya ka tege jing seng ba kalang go ya ibai nadu ka pastang hadu ka bawai no jong ka ha ka bai dei bat kani executive secretary jong ka nongtung pastoret utemen misan di sau kemi ulai thu baka jingelang la penbej baro ki jingnon kam na kabenta ka tege jing seng kadan ke jingkermen bagi tenat trikam sarkar nadu ka PWD road ka PHE baka tenat boarding in sedang ban penjanai ki kam lingba ki skim joki ban ai khublei ru ya ka jing sim khia u MLA ba Charles Malngar bat kermen ru baro ki jing kre kin long ki ba job ringkat ka jingkersan na ublei namar ka kam jong u. Nakaliang jong ka reception committee yang jingiseng convention hangni terso kumu executive secretary jong ka nungtung pastorit dap ta jing dokumen ku khrau bahag ni kasi khatwi trik Julai arha cara pusan ila nang yang chaprang kumno ban penkre nakabta ban piang itu jingiseng batru dak kom perkhat ke bangin la ban tulong ye jingiseng bejom bade hek ni kasi ke ban kaliang jong ba chas marngar MLA jong ka mahuti korupsi balawan simhi dalade jingkit kli hang ni balang Christian terso ka society ka bangin piang ya ka jing convention ban riu punyo ila don hek lanti jung jing kre ban nang perkhat na dong sadong ikir kumpul kre na ka bataban ban la ban piang di jing betulong jing bejob bat ru ka jing khu na ka bataki pai ba nuwan hakati convention habanai February jong ka ban kong archar afun riu ita sngo kermen skam bagi jing kre paro kin long ki bajaj bai sprang berubah ke jing manyalam jong ba Charles Marngar MLA jadi ni officer sarkar diberi nak yang jong ka like ka batuk penjuk nak yang is nak yang jong ka piludi ke balong kalan ban sup ikinong wan ha ka be bat ki surok pinti kisengkien teni kermen bat ni duai bo blai unom ino yo MLA jong hi yo officer sarkar hi ki badon ban ai ka jing syakri batuk penjuk ke balang persen terso ke bah gin la de sisya ban pelong ris pengkre ka bejop na dong syadong yublei long keburom convention kedeka khasi jantia Christian Endeavor Union convention di kenduk lang jong paro ki sinot don po jong kri khasi jantia nadu na jantia uta kani khasi ke bang don tang ni ke we ki jeli ke khasi jantia Christian Endeavor Union idon ke we ki jing kenduk ban pendon burom ni boleh bad da kata ke bagi orang ke khasi jantia Christian Endeavor Union convention jadi kenduk mesti sistem manuf nem apa jong kari kasi jantia jong nakaliang jong ka ni reception ke bagi don mentang bagi bidang pedon hilti jong cim krek ni penpau bagi pediang sofa ni kaliang jong ni ka society ye ke jing seng da ke jing kemen da ke jing it yo blai rengkat bagi ni jing krek bagi don ban penbiang lut na dong sedong jong wan klang bo blai yo bang ko om tang ye ni ka tem terso jong ni om tang ye ni ka nongtung pastrit jong ni hendrai ya permit paro ki baniwan ha ka te ka sni jing seng convention